Yn ïaroh bad yn don burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakut bad bakdon ban long Blei. Yn ïaroh bad yn don burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakut bad bakdon ban long Blei. Yn ïaroh bad yn don burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakut bad bakdon ban long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba ha baroh kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan wan ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki bynta jong ngi, kumba ngi map ïa ki ba leh ïa ngi. Bad wat ai ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha khmat U Blei Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki bangeit bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun marwei jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynïaid na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun marwei jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynïaid na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun marwei jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordesa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordesa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordesa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshakshi shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshakshi shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshakshi shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshakshi shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshakshi shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshakshi shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshakshi shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baba kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baba kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baba kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baba kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baba kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baba kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baba kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baba kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baba kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baba kiba shitom. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki baba kiba shitom. Ko Blei ba don bor, ko Blei ba bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. Isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohlur ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka bym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ïa ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ïa ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lyngba mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. O Jesus, in the Blessed Sacrament, we thank you for your Eucharistic presence with us this afternoon. As we gather around you, praying in your presence, we surrender ourselves before you with all our concerns, our worries, our problems, our tensions, and all our activities and all that we are planning to do in the near future. Jesus, we truly believe that you hold our future. Nothing happens to us without your knowledge. Trusting in your mercy, trusting in your benevolent love, trusting in your providence, we seek your mighty help upon all of us who are in need. People who are going through various problems in life, suffering from various sicknesses, going through different forms of crisis in life. We also bring you the prayers of all the people who are in need of your help the most. Jesus, we bring you all the people who have requested prayers from each one of us. We pray for all in this campus, fathers, sisters, our domestic staff, all our associates, friends, neighbors, our benefactors, our co-workers. Jesus, look upon us with your tender mercy and sanctify us from all our unworthiness and make us your powerful witnesses in this world. For as we are entering into this Triduum, wherein we will be reflecting on your passion, death and suffering, and finally the resurrection. Just Lord, we ask you to give us that grace that we may travel with you in your journey towards the cross, that we may also rise with you, surrendering ourselves at your presence. with all our prayerful needs. Once again, we thank you and we praise you and we adore you and glorify you. Hallelujah, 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 Praise you, praise you, praise you, praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba mynta, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ngi ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.